Kublai it's nay to pansle yanga da umansem Bakhuid jome kat bang anang pule ya kaktin ke jong me ai bangan yo sngew ya katsur ke jong me kapapa siaw ha kamansem jonga ai yanga kejin stam pansngew thu ya Khubor pemila ai yanga ai bakaktin ke jong me kan long ke jingkemen ya kedok nur jonga wat ya kesyarak ya kikjat jonga ai yanga Khubor bante ya kejing im jonga halor kaktin jong me tu ai baki ek boro kin long hanga kat kum kaktin jong me pen kemen yanga habang yo sngew ya kaktin ke jong me pat ngan ri kendong yaka keren go try ngan syakri jong me ngan sngam kublai sibun jisu yaro yemi jisu Kospel Bakhuid kat kum Matius kelenong katwe dikot arpopra hadu lai peu tuan syanga phi baro kibasitom pat kibakia kejengken pat ngan pynjah thait yapi tu ba yaklengkor jonga pat tu hikai nanga naba ngalong uba jamnot pat uba sngeurit kedok not te kamen sem jong phi kan sem jingjah thait naba kelengkor jonga kalong kuba sung bat kejengkit jonga kalong kuba sting duriap bat puson kano kada khot kano ka kantin ne ka batana ka ne ka Kospel ka basyo jimut bat ta ya ka mensen jong pi puson rikendong ya ka bat im sngi ya ka Come to me. Tuan janga pi baro kibasitom bat bakia jengkit bat nga ngan pynjah thait ya pi toba ya kalengkor jonga batu hikai nanga naba ngalong uba jamnut babas ngaurit ka donun te kamsem jong pi kan sem jingthoh thait naba kalengkor jonga kalong kabasuk bat ka jengkit jonga My kalong yoke is easy, kabasting and my burden is light. kejing yaro yemi kukris